kato ka longkmie ka la batai shai. Ka la ayu kata ka dustur, ka la ayu kata ka kur pat ïa ka jingim jong ka. Don jingmut. Good. Nga ong nga ïaroh kum kato ka longkmie ba ka shlur. Namar kine ki jingleh rong barabor kiba kren nang ang tang nang rmiang shyntur, khlem da don ka jingleh kaba dei, kaba haba leh kum kato ka longkmie. Bun kiba la kynthoh bad kren beiñ ïa kane ka longkmie kaba shong khrong ha Khyndailad. Tang namar ba ka jynjar bym ïaid bha ka ïew ba la ai da ka sorkar ha MUDA. Hooid ki la don ruh ki seng bhalang kiba la pynrem jur ïa kane ka longkmie kaba shong khrong ha Khyndailad. Hynrei hapdeng ka jingkynthoh bad ka jingkren beiñ jong kiba bun, ïaroh u Bah Demnot Tdong ïa ka jingleh jong kane ka longkmie. Hooid ka jingkren jong u Bah Demnot Tdong ka long kaba dei. Namar ngim lah ban ïa kit lem ïa ka jingjynjar jong kane ka longkmie. Te paralok to ngin ïa sngap ïa ka jingkren jong u Bah Demnot Tdong. Ki don ruh kiba comment mynmiet. Bah Deng balei phim kren halor jong kato ka kynthei mo kaba khrong Khyndailad. Nga ong ïa phi kam don jingmut. Ïa ka briew ba leh khnang hanei ka mut ka leh da tip. Ym dei ba kam leh khlem tip. Te kato haba ka leh, ka leh da tip. Te ki briew kiba leh da tip phim lah ruh ban leh ei ei. Namar kato ka longkmie ruh haba ka leit khrong hangto, ym dei re ba ka leit ka mut da kynto danor danor. Ka leit na ka jingtension. Te nga i mo kito ki seng bhalang ba ki kren shaphang jong ka. Nga ong ïa phi kam don jingmut re ban kren ïa ka. Namar balei kato ka briew ka tip te. Ka sngewthuh te. Ym dei re ba ka bieit. Haba ka la dep pynshai ruh mo, nga i mynnin mynmiet nga i kato kaba pynshai ma ka. Ka ong namar balei phi ïakren ïa kata ka jinglehrain jong ka jaitbynriew. Katba nga ym dei wat ka kur ka jait jong nga ruh kam lah re ban siew lem ïa ka ram jong nga. Te ka mut phin ïakren ïa kaei pat haba kumta. Ka mut ka kren bakla ma ka. Ha? Hato kato ka longkmie ka kren bakla mo. Ha? Ïa ki jingjynjar kaba ka mad, wat ki kur ki jait ruh kim lah ban siew. Te ngi pat ngi ïakren ïa kata ka jaitbynriew don jingmut. Ha? Phi lehrain, ei ei phim ïa ai, ei ei phim ïa kyrshan. Te ka mut long ïa ka jingjynjar jong ka ka mut phi ïa tip hi. Tang kato kaba mad ka tip. Na kata ka daw kam don jingmut re ïa nga ba nga ngan dang ïakren ei ei. Ka mut wat ju kynto re. Namar tang kito kiba shem hi ki sngewthuh. Te dei na kata ka daw nga ngan ong ïa phi, ngam kren ei ei shaphang jong kato ka longkmie. Namar balei, lada nga ngan leit ma nga ngan ong ïa phi tang shen leit nei, mar shu ïakren la dep sngewthuh te. Phi, te lada tuh shah kem, shah pynlehrain, shah shoh, shah dat. Lada khrong ruh ki ong ba pynlehrain ka jaitbynriew. Te ngi ïakren shaphang jong ka kur, ngi ïakren shaphang jong ka dustur. Tang ba kato ka longkmie ka la batai shai. Ka la ayu kata ka dustur, ka la ayu kata ka kur pat ïa ka jingim jong ka. Don jingmut. Good. Nga ong nga ïaroh kum kato ka longkmie ba ka shlur. Namar kine ki jingleh rong barabor kiba kren nang ang tang nang rmiang shyntur, khlem da don ka jingleh kaba dei, kaba haba leh kum kato ka longkmie. Nang tang daw, ym dei ba nga pynshlur. Ym dei ba nga pynshlur. Hynrei kawei ka long beit ïa kaei kaei kaba ki briew ki shem, leh kynduh markhmat kein, leh kylli hi na i kein. Ban shu kren na kyndong kyndong ban pynshit. Kam don jingmut ha. Namar wat ki kur ki jait jong ka ruh kim shym la lehrain. Te ngi kum ka jaitbynriew ngin lehrain ïa u. Ngin lehrain ïa u ma ngi. Ne? Ka tip kham bha kato kein ba kaba khrong. Namar ngi te ngi tip ba ka kam khrong te kam dei kaba bha. Tang ba haba ka la tip, ka dei ka briew ba la pule, ka dei ka briew ba sngewthuh. Te kaei pat phin dang ïakren. Te kam don jingmut re. Ha? Te na kata ka daw nga ngan ong ïa phi ban leit shu kpoh na ka bynta ka daw jong kiwei, ka dei ka bym don jingmut re. Shu kpoh na ka bynta ka daw la jong. Shu kpoh na ka bynta ka jingbymbiat bymbiang la jong. Te hynrei ban shu kpoh na ka bynta ka kam ki briew, te kane ka bym don jingmut re.